Thank you. Ka Karbi Anglong Autonomous Council ha ka jing kendo bat UCEM ka Khasi Hills Autonomous District Council ne kasni kalapan pau bakin ya trelang na kabenta kasuk kasan ha khaput ya kani lapan pau hi da UCEM ka Karbi Anglong Autonomous Council u Dr. Tuliram Ronghang ha ka jingnet ya kendo jong u bat ka kenhun ya ka Executive Committee jong ka KHADC ha office trekam UCEM ka Khasi Hills Autonomous District Council. Habaya keren bat kilat pathai khubor, uba penyaj ula pentip bana kalyang jong UCEM ka KAAC, u Dr. Tuliram Ronghang, ukular bandan ka jingya trelang bat ka KHADC, banwanra ya ka syongsuk syongsan ha ki khapun. Ha ka jingya kendo, na kalyang uba penyaj, lembat ki EM, kilayo banya keren, bat shibuan kimat, ha ka bayadai bat ki kam khaput, banwanra ya ka syongsuk syongsan na ka benta ki patba ha khaput na lor ki weipan. Lang hangi ka executive committee di deputy CEM ba PNCM ia charge jong ka market di Congress Meri Khaturi ia charge development iba kana sosyang mentaka step kalong ka ke ba sultanat ingi kum ka KHDC ban pentip ba ban pentip shikipat ba jong ka rikhasi brokawe rikhasi jentia ba marmar ni layo jingtip ba nakaliang jong ka Karbi Anglong Autonomous Council hapo ka jingilam jong CM Dr. Tuliram Ronghang ringkat bat ki EM bat kumju ki MEC ki baidan kumba jan khat saungut baro ringkat bat u honorable MP jong ka Karbi Anglong u Mr. Horan Singbe kiwan ban ia kendu yangi minta ka step ni po office rekam jong KHDC te haka ni ka jing kendu kidan artali ki kam ki bangi akran sani bha kawe kalong ba ka jing yadai ka jungi ka KHDC bat ka KAC kan yai beteng ta ka jing skru jingmut kumno ban yayo ban ya trelang na kamentaban penek pensa iki riti ki dustur ki jungi da ka bangi hab ban yang teli bat ni long kawe hakmat ki sarkar India nganam ong ba menjur kata kadeka nongrim jong ka jing yakut hak agreement ka jing penbet put ka jing penbet put hi kalong ba ngide ben ailat yakitu ki pai ba syong satu bakin pensngo syanu ki kwa kata de ka nongrim ka baningko te kermen scam bangi da ka jing let jungi da jing ai mensim ka jungi ki pai ba apo shnong kaput kin ya yo mensim kin ya long teli ka we ban ajing persyan nam ke ka bangi ru ni tumu ban ban penyo biang ini kisno kasih sipo ka jalam kidang wat ke ka lat kalenti ban la ban penbet tu ka jingja te kat kum ka jing sutu hadin bangi lai kran bene nakaliang Karbi Anglong ki kloi bene trailang ban wengi kini jing but menenru ngalayo bene kran lang bot MP Mr. Horan Singbe hang te po guest house jong ka Karbi Anglong Autonomous Council te ha menen ka singi yo ban ai ka joint press briefing ru ba nakaliang UMP ru but PM education menen ki ong ba kamdon ka ba ban ka bangin wengi ka jing ka kamdon ka bamla se ban wengi jing te la dangi ya trailang da ka jing stu jing mo te ngi sutunat ngi pedang ni kata ka jing kran but kermen scam ba kani ka jing ya dei jungi kanang biang kanang bit nang nishkmat bat kumju ngi sutu ban penbet ya kanu no kakam nginla be ban penbet da kalenti ka ba da kalenti jom ka jing kran da kata ka process of discussion dialogue bat kiwe kalenti kamnum dan jing artatien ni le seba nginla ban poish ka thom jong jing job habe de kini ki benta te nakaliang jungiru ngin salik pet biang ye ki pat ba jungi apo kaput bat kumju ru min salet biang banyak keren sani bahai ni kakam buat syaduk syah Karbi Anglong Autonomous Council syadiku
Ban keren ya kata hang ni nampak ban pen i spai ba namar bangi kuat bakar regional committee kan ya shwa ngi dan ringkat bakar regional committees dan namar ban pen be ya uput kumbalong menta baro artli kijela ki buram be ya kata ka process of dialogue referendum na ki pai ba te kemut lada kitu ki pai ba ha tu ki shnong ki ya menjur banwan shemeghalya kata di kawe kalati bangin yo biang ben penbet yo put kat kum ka ni gaji ya penbet ya keren put namar ba ngiyo jingtip menen ba kiwan man play ka guest house te bat kiwan ban play guest house ru apo shlong ka bade shi benta ka apo put usang jong ke HDC te ngi sudai ban khot ban ya keren apo mi nam ta kanu no ka jing ya penbet tu pina kalang tu pin na ban ya slop bat ki stai ban oh nenta ka dep hadian kan ni ngin salit biang shekiniki shnong kasi kamtam block 2 but what she block 1 ru ngin let daka jingin trelang bat ka Gentle Hills Autonomous Council te hadian kata ngin salit pat sa difu siapa headquarter jong ka Karbi Anglong bani kendu ya ki yo CM bat ki em bat khoi ban nang kham yo keren jeliu shushu ya kani kamat kan ka jing ya ka jing na jurep sto kan dai ka jon besedah pedeng jong phi bat ka council Karbi Anglong ne kan dei nakalyang jungi ngin let but namar ba hatu kishnong kumbangi ngilap men hakane bangile ningkong men visit kidon lang ki Karbi kidon lang ki Nepali kidon lang ki wewe jet ben rio te takadaw banam mi kanu ka jing shong sier ki pai ba jungi ngin pentip bandan ka jing ya kenduk lang bat ngin yo ban jungok lang ngi la ekran ya kata but namar ba kemener ngi ong ba kumno bangin la ban penteli ban warak jing teli pedeng ki Autonomous Council jong kajela North East Brockway ngi don kam ban penki embiang ka forum tele si ondangi la let chathi i deputy CM jungi ba PNCM la long way nan kusa bla bat chairman la slam hai kini ka fokus ka bengi khat te convince kam ba kini ka jingi penteli nam taki Autonomous Council Port North East kanwan biang ka chairmanship syangi nang ban yo ban pentelun di bawah boleh ka sange no nakai kata pi namar paka hakiwe wiki jaka kala namar ka election kam day hakaju kapor yangi katem jungi ki member jong council hapo ke HDC hakiwe kilong lalaka jong teng ya kendu tang sisnem teng kendu tang arsnem te kani ka pen duko no ka jing trekam jong ni ka fokus rei bat menta kasin ngi kermens kem bakani ka fokus bangin peniteli biang yakin Autonomous Council Port Jela North East kan yat bet bat ngin sale kam janai kam tikna kawiru ka jing ko jong ka ban priya chakmat ya ka fokus kolong bangim don ka komtri kam ka ba shine ne ka bang ka written constitution jong ka fokus tau kumbala ong CM ini kan dua berki Autonomous ki jong North East Brockway natrai ka ba ai bangin ka minta kolong ban sutu so pakandon ka draft constitution jong ka fokus kenang ba kumbaong mene bakanum doko kajing trikam mal kumbalong bersekata ngila sujit nang te chairman nang te secretary kam don kariti trikam ka basyai tinga try ba first step jungi minta kolong ba ngamong lakut no ka fokus ka 4 kut nabaklangi penlong last time apo panyut hotel de ngila entros lu aji syai kat tukat niki nongelam baginang penkre ya ka rukom trikam jong ka fokus kata ka di bahasa ateng tengah sangi nang pendap ini kam bahasa dan ingin continue bangis kam badin bang layo ban pendap di trikam ka bahasa jong fokus kanam duko isu namar bangin ha ban ya sekmat kat kum ka di trikam aduh mentah pendai pinch teman ha